Hadien katto katne sngi ba la mih ki khubor kyrpang ki briew na kaba bam ïa ka dohkha ha Garo Hills District, la ïoh pat sa ïa kawei ka khubor ba la don kumba 40 tam ngut ki nongshong shnong jong ka Nongladaw ha ka thaiñ Jirang ha Ri Bhoi District ki la ïoh kyrpang syndet bad shah ktah ha ka jingpang prie pynhiar bad suh kpoh hadien ka jingleit shim bynta jong ki sha kawei ka ïing ba ïap briew ha ka shnong Mairangpur, Assam. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingkyrpang kynsan jong ki nongshong shnong ka Nongladaw ka la jia naduh ka 9 tarik u Jymmang, kata hadien ka jingwan jong ki sha ka ïing ïap briew ha ka shnong Mairangpur, Assam, bad kaba la jia ruh hadien ka jingïabam jia sngi da ka dohkha, phan bad dai ha katei ka ïing. Na ka liang u Dr. L Gashna, Doktor ka Patharkhmah CHC, u la ïathuh ba ki bor jong kane ka jaka sumar ki la ïoh jingtip halor ka jingdon jong ki riew paidbah kiba la kyrpang syndet na ka shnong Nongladaw, mar mar na ka liang kane ka CHC ki la phah da ar tylli ki kali kit nongpang ban leit shaw ïa kine ki nongpang, da kaba kyrpad ruh ba namar ka jingbun ki nongpang ba ki bahaïing kin pyndonkam da ki kali shimet ban pynpoi ïa ki bapang sha kane ka jaka sumar. Li ïap briew sha Bakrapur mo? Mariampur. Oh, Mariampur. Te ïa ki bahaïing ba ïap de li ta. Te pa por bam cha ïa bam ïa la ka dohkha. U bandi ka ktung bad u dai bad u phan. Te ïa, te katno ngut, 43 ngut i pyrkhat. Katno ngut? 43. Ya, 43. Total. Shynrang katno ngut, trai shynrang? Shynrang, ki mai shynrang 20 ngut trai mo. Kynthei? Kynthei? Kynthei 20 tam tang. Naduh mynno jia kane? Sngi ba ar. Sngi ba ar. I la Nongladaw, ha tu ka sngi ba ar leit ïap briew sha Bakrapur. Mariampur. Oh, Mariampur. La poi hate, te ïa shong thait ïa shipang. Te de dih sha. Nangta hadien ba la tep ïa briew ïa bam te cha. Ïa bam u jurphan, bad u dai, bad u bandi, u chicho bad ktung. Te bad ka dohkha. Te mar shu la bam ka cha la te la wan ni chnong ïa ka ïa chai. Ha, ïa chai. Te katno ngut ïaleh phi? 43 ngut i. Mut kita ki balei baroh khat. Ha, ha. Shingat lagi, shitom lagi sa. Ha. Te kata ka rukom shitom phi kumno long ka phi? Ku ïong ka khlieh dait ka kpoh. Cham ngini ki chit chat. Hai. Mut kiba leit te sngi baroh khat ha hospital lagi sa hospital se. La da wan ki. Te stiang la pynlait ki mynnin. Te i ba nang ïa nang sap da sung. Doktor, phi lah ban batai ki ka long ha kano ka rukom ka wan kane ka jingpang? Jingshisha, kine ki briew long ha ka 10 tarik, kumba 10 shiteng 11 duna ngi ïoh ka information na iwei i trai shnong jong ki hi ba i ong ba ki don ki briew ha shnong kumba 20, 30 ngut ba ki ïa prie ïa pynhiar. Te ngi phah noh ar tylli ki ambulance nangne ban leit shaw ïa ki, bad ngi la kyrpad ïa ki ba lada dang don ki kali private ki ïoh wan kit ïa ki shane shapoh hospital jong ngi. Te na liang jong ngi ruh ngi la wanlam, da la wanlam ki poi hangne kumba 11 shiteng 12 duna kumta. Te ynda ngi la lap ba kine ki briew long ki ïa don kata ka jingprie bad pynhiar bad ka jingsuk kpoh. Ynda ngi la kylli na kaei ka daw ba ki long kumta, te ki ai ïa ngi ki history ba ki ong ba ha ka 9 tarik ei ei kumta ba ki leit shapoh Assam, ka don ka jingïap briew shatai sha Assam, ki leit ïing ïap briew. Bad ki ïa bam jingbam hangta, ynda ki la wan phai sha ïing ki sa ïoh kata ka prie pynhiar. Bad nangne napoh hospital jong ngi ngi la pyrshang ban ai ki ka jingsumar. Bad kaba ngi ainguh ïa U Blei ba haduh mynta ym pat don mano mano ka jingjia kaba sngewsih. Bad baroh ki nongpang ki la khlaiñ. Te kine baroh sar ki dei napoh tang na kawei ka shnong ne? Hooid, ki dei tang napoh ka shnong, ka dei ka Nongladaw. Nongladaw. Oh.